ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi Minwan ramangi hakerdob ying jongpi Kajing dawa jong khasi Student Union kala urlong bat mentagi samlawat kam ki bedai banyak kon ya kam LDC UDC bat FCLA kila bantho exam ha yam amshu ha Guwahati kumlepen bena kam menjua kiri kajing dawa kala urlong hadin ba ka KSU kale ban khang talai ka office jong udin jong College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences Kumanchipen kan mau bakar penyol trik uno pra arajar posau ka KSU college chagani college penyekendu ya udin bat kala khang talaru e ka office jong u bat mentang step ka pra trik pat la pentim kala pen kelano e ka jaga tho exam na Guwahati sha yam Nagaliang ding ka Khasi Student Union, North Khasil District Unit lemba jom ka Employment and Monitoring Cell. Niwan biang mentang ke step angni hapo kampus jom ka CPGS angni hapo miam. Kadau golong ba hadin bengila pelong e gejing ki hai kini ki airlines ni ki hadin gejing ki bengila yo so uba bah. Tani kita gejing yaki gejing kajing dawa gejing ngila yo so jom job. Kadau gejing ki di golong ba ha kini kisni ki baladat mi ya ka jing isu ya ki admit kat lumba jong kene ka CPGS AS hamne hapo umiam ya ki samla ki ban konkret bentuk ya kene exam na ka benta ke post LD LDC UDC bat FCLA syate syapo Guwahati ha ka jing syahi na duk benungkom ki la don ka jing konkret ban pelong hangne Andrei himtip na kino kidaw kila penkriya no kila shift no syate syapo Guwahati naglang di kesang hadin gajing yaki gejungi ni lala ban penkungu ya udin ban nilaru ban penkungu ya ki bor ki bade nang tinapo impal ki bapet nang tei bat kila kungu bat la pular ban pelong ya kene ka recruitment nam ta ban thung ini ki kam nam ta ki writing examination jong kini ki post LDC UDC bat FCLA ban pelong hi hapo ne po CPGS umiam tiah baidai bat kene ka exam kanlong ha kalai bat sautrik jong senam arjar jong bena Januari senam arjar arsan tinga kenturu ya ki samla ki bathap ya kene kam bakin sim ya kene gejing pentip bat kumjuru ya gejing pentip ka bana galiang jong kene ka jaka pulian nang ne nan po CPGS kila pentip lengba baru ki local news channel kabolong ki prints and media banagaliang jong ne ka college kila pentip syaki but personally ru nagaliang jong ka college kala sim ban pentip ya ki samla ki candidate ki bathap ya ne ka post ba ka exam kan long hang ne